kene kadai kanang ba bapau nam chakari China bat ka bakar tang ka Shanghai city ka badan hapo East China hendrai menta ka sngi ka khubor ka ba share khai ba kalami na po ka kanang ba Shanghai bat ka khubor ka long ba Wanmih kene ka weka kenja tiar ka balong phla ba bat ka ba penrar ngiu bat ka ba pinchap ting sikat te ya ki paidbah no shaks nong chakate kanang ba Shanghai hadin ba unne wei breu la yo bandring video ya ka te ka weka tiar ka balong hakador laidong bat ka ba ne sa hapo hatai suinbneng bat une ubre ubaring ya kane ka video ula share ya kane ka video hapo ki social media hapo kari China bat kane ka video kala sapriang kelang kari China bat ki breu hapo kari China ro kila shap ting sikate ya ka jingwan mi pau cha kane ka tiar phela bat kat kum ka jing ong cha ki paidbah na shach na kari China kila kam ba kate kala bandai bai kata ka UFO lane kata ka unidentified object ka badai ka ba ki shake hotbed ya ki aeroplane cha ki alien balai turu batang hau news nam arjar arpuai labun bun sien ki breu na kelang sodong cakap perthairu klei i ki tiar phela ki balawan mi pau chane sapos la perthai bat imat ki breu ki layong ba imat ki alien lane kita ki breu na spo ute umat benang mas imat ki laban dan shisha namar balai ba man kapor mengi ki breu ki basang basa chane sapos la perthai ni saja i pet ya ki tiar phela ki bawan mi pau hapo kas la perthai ke jong ni badang mensim tayo kari China kala depha kumba laingot ki breu ki banik ki sepo hau banik pe yo satellite kari China ubadan sepo hau balai thu bakini ki laingot ki banopo kari China menta ki ladan sepo hau bat ka mission jekini ki laingot kalang ban lepen bed ya ki tiar gitar ne ka jingduna hapo satellite batmai kari China bat kini ki breu ki danru ya ka mission ka balai banai ane kin chang kan sa sepo kateka hau hapo satellite kari China lai banai bat hadin nai banai kini ki breu kin sawan phai sepo sla perthai bat ka jingkali menta kami hato babun na pedang jopi ki ba pet pia ngai ne em ya ki alien ki ba ngi ki paidbah no shok dong cak perthai barok awe ngi saya thu khana dan ngi sai modur bala da dan na pedang jopi ki ba ngau dan kan ka jingmot sa komen hapo cak ne ka video halor ka jing dan ne ka jing bam dan ki alien bat lada shubo lada ki alien kem dan kumno ki ne ki eki tiar phela le ne kinja aeroplane ki ba khla bat ki bam sim la yo i pa perthai le ne ki bam sim la chnahi dangi breu kumno kin la ban wan po le ne ki la ban wan her chane sapos la perthai jongi bat hato lada kem dei kita ki alien le ne ki we ki breu pan na ki we ki met benang ki badan sepo hau ki basnai kita ki kinja aeroplane kumno ki la ban wan po chane sapos la perthai jongi ban ngathrai ki la ban dan bet ki we ki breu ki we met benang henrai mangi ki breu na chane sapos la perthai ki we ki jai ban breu ki we ki met benang hapo hau ngi ong ki alien